Haka step rangap jong kasngi sajan ka khat hanyo tarik jaleu arajar apolai. Kat ba kidang yo thia lengai ka jingkan oi jong selap. Ki arngut ki hebret ki badairu shipara bat ki dekhot jong ka kanhun roi koyar. Kabala tep kung ka kids tarari koyar kabana West Cassie Hills. Kila khatno na ka selap perthei na ka jingsha tablub haka khandau kabala tua shapo ka ying. Katkum ka khubor na ki pulit le thu bakane ka jingjia kalaja ka dong mauyong pendeng rei ka baha papo ka shnong pendeng rei no steng. Bakine ki hebret ki deki khun jong ba Alexander lengdo nong light bat ka kong beautiful no sei. Ki pulit ki thu baka jingthar uslap hakini ki khandiat sngi kala pensyong iri ka khandau hakar pong ying jong kane ka long ying. Kabala tuano hane ka step hakipor kung balai shiteng hadu saw baji AA. Kini ki khana ki kan thup i hebret ka finia no sei barang khasan snem karta bad imaya no sei barang shipos nem karta. Ya ka met jong kini ki khana layo banse ka por san baje hadu san shiteng AA naga jinya rablang ki marjan marpa. Badia ka met jong kini ki arngut ki shipara lara no sya civil hospital no stony banle eka postmortem. Lai thuru bakane ka longying jong ba Alexander kadai ka basuan syongwai ha pendeng rei namar ka jingwan school jong ki khun. Kum ban pen kan mau hangni bakine ki arngut shipara kidai ki dekhot jong ka kanhun roi koyar ba paunam jong ka thain West Cassie Hills. Kabala tep kum ka kids tarari koyar. Barka jing roi ka ba paunam jong ka kanhun kadai ka bal ai karteng ka mensim badang lung.